Umsur SC kala yok ra ya kenam Lahduh ha kelempung lekai 10th Invitation Christmas Cup arhaja arpusan hadian Meghalaya ban penlim no da argo la shigol ya ka Evergreen Sports Club ha gaji kun final ka long mana ka arpau terik no pra arhaja arpusan hamadan nong Umsur. Ya kini kelempung lekai la penlong da ka seng samla nong Umsur bala tingkat da ka FKJGP nong jeri area unit ha ka ba ka jing temu ka long ban kentiu ya ka sap lekai jong ki samla don sap ka than barah keju kepor ban rakhi ru ya ka Christmas. Ikan rutli ki kenhun ni lekai na keleng ka than nong jeri hapor ranikor civil subdivision kila wan ban sim bentah kan ka lempung lekai ka bala sedang na do ka khat santri unai wing arajar arpusan. Ke Umsur Sports Club ke bala long kenong job kala kur ya ka khusnam da ka trophy ringkat ka song pisa ka basan hajar tengka kat ba ka Evergreen Sports Club ke bala wan ba arpan kala ra ya ka khusnam da ka trophy ringkat ka song pisa ka ba arpusan hajar tengka. Ya kanam best goalkeeper lara do Ben Hasha na ko Umsur Sports Club, ya kanam top scorer lara do Amos Nong Tenger na ka Evergreen Sports Club, but ya kanam best player lara do Abundant Nong Tenger na ka Umsur Sports Club. Bangai kuplay do ikan ikan nong Umsur ke jenis ikan ikan sen sama nong Umsur kamal sipau tali ki turnamen ki bilak penlong ki turnamen ki ba don tang gajing senang hari gajing penkut kim don hari isno sarong ba pilo gajing shania kaba pilal yi orang ban peniat haduk sipau sin ki turnamen ngakit bok ngakit riang ba binang la susu banang peniat ki turnamen ki bakum kini ngakler wo ngasuban ong ban ai kuplay Christmas bat snem thmai basu ba kemen advance na mata jong piway kum ki pada nong song snong namar ngam krene ei pangka football namar barong ila TV ba hagari kasi ba jantia jongi ka sport ka bala rung longdo long snam haga highway ka dei bika football bat kam dei shu tang kata masa rek la dei kalat kamai kaba kidon hangni yung ayo don iwe players ibadai na po district jongi kbalale jale kai wat chamar jong ka jala ki club of her itai de ba Chester Paul Lindo Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya